Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Unangwan RTI bapau khmat hagajala oba dispersing rani hakasngi balang ka khatsau terek unai luar arajar alpuar. Ulong baga Jingtei jong National People's Party ya ka Ophis Treikam hagajaka jong sorkar kadei ka bala syutei Be-Aiñ. Nambar makani ka sengsan pathai kampanye satya ya ka jingbet lani ka building agreement. Bat kumju ya ka jingbet ban pom ya gidiang gibadan hakani ka jaka bala penyang ya ka Ophis Treikam minta. Kani ka jingkeno jong ba dispersing kalong hadian bulayo pediang ya ka jubab RTI na ka Office jong Deputy Commissioner ki East Khasi Hills da ka ba panru ya ka Xerox copy handai nakaliang jong ka Office jong ka Deputy Commissioner kamshim lala satya banai. Hak jingakran begilat pathai kubor ubarani uloong magani ka jingbamla jong ka Office jong ka Deputy Commissioner banai gikot kisla kapen paushai ba ka NPP kampat yo satya ya ka building permission. Susu ulang bakat kum ke jubab RTI ulalap babaro kikot kislagi ba ke NPP kala penbiang kibiang lut nadong syadong kata nadu ke detail project report ke seismic certificate bat kiwi hendai lainno tang ke building permission ulai thuru bakat kum ke soskular ke balai soi hapreng ke Office jong ke Deputy Commissioner bat ke NPP la aiwa ya kini ke jaka syaka NPP na benta laipo Snem tang ha kedor ke ba shispa khatsan Tyngka Snem. Habedei bagi jingdon jaka puasa selong nanta ka habedei bagi ka NPP Ophis Hangtai bat kidon reki RTI kiba yaha bagi ka Ophis nongkong ya kwa bana ini kalong kelor ka RTI bangayo na po Ophis jung DC habedei bagi jingpan jung ayaki ya jingdon ke area jung jaka sarkar ne ka ribunulan hapo selong habedei bagane katkum ka report bangayo haka arpu santarik akos arjar pual ke thu yang baga jaka gari bunulan ke badon apo East Khasi Hill kadon lais pa prapandai hektar kamut kalong si akar si hajar akar duna habedei baga list kaba kiyo jaka hadu menta kibayo jaka hakni ka government land kadai ka parti ka political party ka banangkong de SSPDP plot 61 located alam mukhra area lai hajar BJP area lai hajar NCP area lai hajar Meghalaya Pradesh Congress Shipo hajar kene po Bishop Cotton Road nanta NPP Shipo hajar apo European Ward opposite BSNL kota ke UDP kayo 10,000 square feet halai mukra ti habedei berkiba thamai gi bapan jakana sarkar nam ta bansna Office kemenangkong gede ka jingpan jo kene ka land for Office of Commissioner for Person and Disability Meghalaya Shillong kabar gede ka land for Meghalaya College Teacher Association kini di jinggerpat nam tan panjakai sarkar kabalai gede nam ta Office Community Hall of Lower Smia Dobar Hall. Nanta ka basaw de land of construction of residential quarter for officer staff of the Office of Subsidiary Ministry of Home Affairs Government of India. But kabasan gede kabapan naka PDF na bantaban na Office. Kita gede ki bangayo na ka Office DC ka santarik akos arhaja arfuar. Tihbedi bat kanika RTI bangapan namta ka tay ka Office jong ka NPP yang tay po hajan residential jong Chief Justice of Meghalaya habedi bat tay ka RTI bangapan nang kong yang apan ka bangayo ka report ka de ka arpuwe ka de artli kane arpuwe July arjabar kane ka katkom kane ka report ka point number 3 ngapan ya ka deed of issuing of permission stroke NOC for starting the work and zero copy of permission. Kan ma kani mo zero copy of permission with detailed information including number of floor. Te habidai kani ka RTI hangne ka pau ba kima yang ta zero copy of permission. Nane photocopy ka bangapan ya ka permission ka bala issue syaka parti NPP.
Di habis begini ke nomor lain ngelapan ke RTI haka khadwe tarik Jun Raja RPR lembaga online RTI. Kena khadwe tarik Jun Raja RPR lembaga online RTI. Hadim live mana ngayo akan report minta. Ngayo khandai tarik September Raja RPR. Tikani ke RTI ngapan katkom kendon juga Mekhalia building. Mekhalia building notification khandai tarik menai balai Raja RPR. Katkup kene ka Mekhalia building section 3A3 kene kano kibri ki papan permission kidai ban ai ka drawing structure ka building plan submit by the official of the national party for building permission to erect and construct NPP office building at Bibar Road near Chief Justice resident of building. Te habedai bagane te ki ai kan ka report hne te kadon ka DPR ne ka DPR hne ka Jingtei hne ka biang. Habedai ba ka ar pade ka bangapan habedai bagane ki dokumen namta ban submit haswa ban yo permission kene buron kamba ki dokumen namta ban submit haswa ban yo permission kene ka katkom ka building by law dated kandai trik nai bala archway which is clearly mentioned about the information accompanying application for building permission like documentary evidence of plot ownership, site plan, building plan, general specification, seismic certificate. In this connection, I request you to provide photocopy of all the necessity as noted in the requirement in Schedule A4 submitted by the official of the Mekhalia NPP. Tihabede bagane ka information bangapan ka baar kalong ba anda lapo hang tai po office hang tai ki penkala ya gani ka ya kane ki information ka bangapan mga hane hajing siya ngapan ya ki dokumen bad gini ki ba submit haswa ban ai permission ki ai ki hangne ki repeat ban ya kane ka bangapan ha ka balai ka bang ai ki seal list patal ane ka list ka pata ba ki ai da kane ka ju hangne. In this question, I request you to provide photocopy pata to the understand. Kane jinsya kane ka question number 3. Ndre kane number 3 kira mana kambal tu. Te habede bagane ka ba ar ki ai man kane ka sim as above ka bala enclose kane number 1 ka bang pan habede bagane ka building bailo. Te habede bagane building bailo hangni ki kot kisla lo I hangne. Ki kot kisla ban submit hangne kiwe na du ka seismic certificate nanta ka drawing ka DPR block khoi hang ne ka biang hendrei ki jingdu na hang ne ka long bo kat kum ka list agreement ba DC ka ba komik ba ne kat kum ka list document ba DC hang ne la sho shai ba kinik nom chimuai kimla ban pen khlem udien ta number 1 kimla ban pen klem yau dieng badon hang tai po jaka klem ka jingbet DC kata kamu chua ban submit ya ha chua ban submit ya application ban submit apa muda de ban submit kane ka no si na u DC kata number 1 number 2 kadai hangne la tho ba that the list shall not construct any building shed or structure. Ini atau kani ka list agreement but DC shall not construct any building, shed or other structure or alter the external structure of any building erected on the said land without the permission of the deputy commissioner. Ti hangni ka pau ba ya kini ke klemdon NOC kat kom kani ka ba yo RTI ne klemdon ka NOC ka ba enclose ka ba IDC ka number 1 kadai ka NOC na mata pen klem gi yauding number 2 kadai ka NOC na mata pen snai ka building klemdon hapo ka RTI ka banga yo na tanam hu da ndai ka bat ka haba benrat halo kani agreement ngan ya thu AP ba kani ka agreement kadai na mata lai po Snem ka agreement kadai na mata lai po Snem ha ka jing Siew ka ba tang chispa khapsan na ka Snem ka dor ka baiwa ha namata life Snem ha ka jing Siew namata chispa khatsan Tyngka Snem
ba kene ka parti NPP kadai ban Siew DC ka Jingtei kalong ba balai ka revenue lan kamla ban ais ndon ni jaka upai ba revenue tip ni balai ka revenue lan lengwa DC ma be DC be custodian head na mata ka revenue lan hapo selong mar ka revenue lan so selong kadai haba khambu ni kadai ka jaka jo kunong cloud bal iwise ko ka Queen of England haka 10 tarik Disember khat plus pa andru pula lengbau o be nong cloud kadai ka revenue lan bal iwa ini di material ni ti kadai ka revenue lan kadai ka jaka jo kunong cloud namar ba kadai ka list lan habau DC ai seno rumla ban aidu jaka rumla ban aidu hashwa ba kita ki nong simti lan ne gilisi hashwa ba kita ki nong simti ya kata ka jing ai DC ru shwa ban le ka no la kan sha ka ni ka list ka ni agreement kimla ban pen klem yu ding kimla ban snabel ding klem ke jing wit jong DC ka ni la chen chai ha ka ni agreement ti kum skin ma yu pi ba ka ni ka jaka jong ku nong cloud ka kut jing sha ka list ka kut khat pindai spa andru pa ka list tat ba ka government of Meghalaya Government of India kanang Siew ya kebaywan, pede kene ter kebaywan kene. Haun ripo nang Siew san pu Tyngka, sakit kurnong klau. Ripo san nang Siew san pu Tyngka sakit kurnong klau. Snem kat kendai spa ripo nyoro nang Siew san pu Tyngka sakit kurnong klau. Kat kendai spa ripo kendai nang Siew san pu Tyngka sakit kurnong klau. Nyupu san nang Siew san pu Tyngka sakit kurnong klau. Kalas payment ke bersio sakit kurnong klau ke dia kat kendai spa nyupu nyoro. Kene ka dokumen ka pensya ba ka jaka hapo social long ka debe ka jaka jong kuno klau ka list ka lakut of Snem kat kendai span rifuar ta ka daw udusi namla banai do ya kendau shano namla banai do tika daw ba ai lang ba ki list ba ka ni ka list ka long ba ka ko kermen dong live ho Snem ka dor ka long sispa khat san nengka Snem ba deban Siew sa ka Ophis jong UDC ka permission ni mat hadu menta empat yok kumno ta kayeng building ta kayeng kumno ka building kayeng lada yaki brio ki Siew usnong peniap tiet senong nama ba peniap dadi bagi Siew de Jingtei ya ki ni brio jong sarkar ki le Be-Aiñ gumne upai ba am le amno tang pai ba so thu ya kata lem no ya kini beliau balai Be-Aiñ lada kim le Be-Aiñ balai kim submit ya kini ke aneksyor aku paying dokumen saka muda aswa banyo permission namar bangapan ya permission copy of xerox permission hangne ke RTI ke bangapan ke bangyo ka arkuwe tarik Julai araja kuar hangne ngapan xerox copy of permission hangne claim ai yang aga xerox copy kita kata body language jo kini ke RTI ke pau ba ke NPP office ang tai hadu menta kan padi permission hangne QI yang apa issue of permission kadai aku di sembat araja arpau ngan kali UDC hato nakaleng jung pila ILM ganosi nam taban sina building kata nam kong ILM nosi man kot igidi kata nam ar bat kumta tetel la syangan submit yang sakwe kata ar ban clear sendon ya ka jing ada tien jo pa iba ya katai ke Office NPP hantai. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.